ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Ka E11 Entertainment Production House ka arpu pratri ubnai nailor arajar arpuway kalapalai pajba ka music video ha YouTube channel jongba Edward Pakma kabadan laidri jing ruai khasi jaki bala ai kerteng ka ri khasi dung shira batori yangi jaki ni laidri jing ruai ki bala ruai da ki arpu prangut ki nong ruai na ka thain upper shillong la thohi da uba Edward Pakma ubadai uwe ni ki nong tho jing ruai ubala pau bha hapo kini ka jilla Meghalaya kini gilai tali kijing ruang gibala penrung hagani ga music video la palai pajba do menteri ke sarkar jilla uba Hamlet Son Doling ubala long komukongsan hagani ga sngi tangkum wei ni kinong ruai kalong bet ngi khublai pi baro ki bai don mentah ne por kam tam ye ikong sang ki ram ba babun ki ba tai stom an penlong ye kania ye kini ki jing ruai ki bangin spen mi kilong ki ba seiso bat ki balong ki ba don kam sha akum ki samla ko kini por iba Edward Pakma mai jing ruai bla tho ho kilong ki jing ruai ki pasu tanat sha ki don jing mut om dei tang ke baso tenat dekin tin ki brakit jingmut habangi singap eki kilong ki kintien ki ba dai por bat kumju eki artis ki blatrish tong bat mit basingi ngama for bingine shooting ladum la step la kriat ikmang ya be ki pun ki bagi siam lang teng teng ki digi jing teng teng ki kum tunum hande ki jing kemen ki bagi yo nang tu ba khamper sibun idon ki samna na pun bidang dari kum mi hab pementan berwai kidan kum gitu ki samlang ki babuan pa ki nong ruai ki badan sap ki riu dan sap hendrai ka e ka bete ngi kalong ba dan san bedai na ka jingdon jangan ka E11 production ka bala ba kiu hakan ni ka sinjam ka bangkong ngan penmi ki ni jing ruai bat ka ai ki nya ka tan san yang ngi ki samla bat ki hab ki badan kum ju bedai kum kini kan bagi salah ba kiu ki hoi ki artis ni chongno kuma ki kha ha kar si jungi bun ki artis ki long no tang ka kum ka hobi yangi ndang imla ban im jana ka de na ka daw bang im don la ndang im pet ki wei pat ki ri phareng dik tang na ka YouTube tang na ki TikTok na ki ke ngala ban im ja bagi kamai ki millions ndai shu tang ki hajar ndai tang ki spa ki millions ta ka daw la da ki la ban ne ngiru ngila man sedang ke dengkat dengan ni jing don dengan ki 11 production ka ai ki dan san ngila ban kiu bangila mentip kumno balong sya ki real artist habangila yo ya kata tolong kesus balong kumta te ngisala banyang halor ki jong ki ja hoi isni kum kisama ki badan sab jong athan oposlong i baro kowe bat kania lengba kisap jong i pen pau si perthai baik pen pau ya jing don burom ba jing kiu jong kri si jong i athai bro ki ka mau ya ka jarwai jong long so sam bom baro priya wastan mano bala benleng daklam da priya kala kum don la kren ki kimi ki pa ki dang ni na thai bro ki ya ka sap ka phong ki khon ju ki haba ki rwai ye haba ki sha ye ti la da kam dan ka ju ki la pa de na thai ki sabah ni baro lakut ma shurwai ta ye shurwai ta ngimani shurwai program per lakut no dan mano bantip bani thu ya ka sap ka phang ka jong phi ti ha pakum ni ko por naso ban ko pe krapang ya iba Edward Pakma lashim yang di kasenjam ka bae kasenjam ka bajinja
Banlum banlangi pi boro ki artis ki dong rai. Jong ka thanya perslo beli pi boro kawe. Ngarang trai dron tang saw son ngut. Mo. Ngam tik bai pirun kan ni. Ai ngut beli ba usai ki hon apa ka konstitusi jongi. Ki berang ban rai. Hakisur ki babang ki basiang. Tiba adua ilai kedua nga namar gi la ilong pro aslam la ilong kon family friend ni. Tiang baham ngorang jeng temu. Belum dia kira rai jong ni kathai jongi. Baru ban thau jeng rai yang jongi, baru ban mi ya kena ke music album video jongi. Tegalong ngakam kam dai besuk kene benjar namar kadan subun ba kejelut jusep. Tengam tip ba dua ko ila ban mani cek ni ka program. Di ningkong loinga banyak bi ke ba prat ni jeng rai. Tidak kena kejeng kata kejeng rai kapan ni kalau buon dipisah di subon dipisah kamu ni besok banyak pisah mau tengok ba dot nomor wasu je pi babidon kamen sim barkin tiu ilaki jong ngaruh badi brio bakwa barkin tiu ilaki jong kamu ni su to por banyatan deh le ba wei transport kiu wei transport kamu ka jet brio Kedai barkan tiang iwe. Orang baik dawat asal cuma dah ka anut jopi. Ini sedang syua arlai ke jawai. Tiba dawat long ba insang syua lai ke jawai. Lagi jawai masa serlis mutan sini. Tidak kalian juga ai silap naga. Nam tak kena kamu. Kebaba ke ba dawat kilale nam ta ban sei ban pedi ya kasap ke pau ke jompi. Belah rilis di apply tiba ya di music video belah penting yang dah ke 11 ko hilang jong ba itu kema tu dah itu Hadu lanu bakilong yang kasikin ka. Hey, akad no ka jings ngok thang. Hey, ban pe jing long kari bagar ba. Ihapan say min simba shinra. Kala dikin kapor, hala dikin songkron, tusikin lang utabo. Hakilong bajur